Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka State Coordination Committee of Coal Owners, Miners, Exporters, Transportations and Dealers Forum ha ka arpu artrik ubnai jeliu kala lej banya kendu ya umintri rangba ka jela ukonrat ke sangma ban pensngo ya ka jing ai jingmut ka jongki halor ka Jingtih Dewïong ha ka jela. Habagran shiki nong thok kubor u Dr. P nong tudu advisor ka Jingtih Coal Mining Dealer Association ulayathu baka forum kalayo ban ai ka Jingmut sya umintri rangba ka jela da ka ba IT ya ka Jingtho. Kaladon ka Jingong balasya banti yaw Dewïong na du usnem arhajar khat khandai. Ha ka ba labut rinti iki kendon an jong ka Sorkar jela bat ki an jong ka Sorkar padeng ulaong. Ula kubur ya kata ka Jingong Henry habala pet labishar benya ya ka Jinglong Jingman jong ka Rukom bat khando kumju jong ki Jingtih Dewïong. Ka forum kalabu ya ka Jingkarpat bat ai Jingmut ya ka Sorkar ha kata ka Rukom ba kinyada ya kinong tre kinyadaru ya ka may Mariang bat kan umdon ka Jingdu nong ya ka Sorkar na ka Jingtih yaw Dewïong ha ka jela. Shu ulet ho bana Arliang jong ka Sorkar kalakular ban bishar bat pet benya shwai ka Jing ai Jingmut bat ka forum kadon ka Jingkarmen ba ka Sorkar kan snode ya ka Jing ai Jingmut ka jongki. Ya ki lah patai kubur ki yang media ni skode ban ai kubur jadi semua people bila one what report belum kodo kani ka jingkhot jungi mentang ski bani kendu ikla patai kubur kalong ba mentang ski ka arpo artri kujulio arajar arpunrio ile kendu yu kredo jongka state chief minister umsa Konrad sangma ya kajeng kendu jungi kalong ba dangshan ila dak bo ka application bagi kuat appointment bagi keren roki kam bidi Dewïong te iskotna ba nakaliang chief minister la shimkia ini kakam buat ulakot lawer ngi menegaski ba hagani ka jingya kendu jungi yu chief minister kalong ba ladon ru u advocate general naga law department antara ladon ki official jangka mining and geology ladon ru ki nong mikmat paiba ki ba kentu bikong Santa Mary Shilla di ba Kerman Shilla ba Gabriel Walang ki ba don lang ataga por ngi kendu siam ka por ngi kendu mena klong khatwi bije hangte ha ying jung official resident jung chief minister ni semua chief minister u bala snap ya ka jingnam jingi akaba ngia persang manwat la rolti kumno biang biyok play yagar kom ti Dewïong bakar kom ti Dewïong aga jing persang manwat ngi menta kalong kat kum kecuk menta akaba ki nongki Dewïong kinem kamariang lo kanem kalong lang Baroh Arliang unde Shiliang. We are very grateful to the honorable chief minister who's been so kind enough and today 22nd June 2026, being a holiday, he still find time to meet us. In the meeting with the Chief Minister, the Deputy Chief Minister, Mas Halang, was also present, and then 3 legislators comprising Kong Mary, Santa Mary Shilla, Bak Gabriel Walang, and Bak Kerman Shilla also was present, and the official from the DMR. Our sole objective of meeting the Honorable Chief Minister is that we intend to urge upon the government that kindly take the initiative. How do we resume coal mining? Resume coal mining, we would like to emphasize that it should be as per the latest norms and guidelines, where not only the miners will be benefited, but equally important also will be given to the environment. And at the same time, if this thing work out and materialize, then the state government also will gain revenue. Tiagani ka meeting jungi, kami kando menta, kani ka state coordination committee, jongki nong kai Dewïong, nong kai Dewïong, inong shalan Dewïong, ni don lang hagalama abi ka state coordination committee of coal miners, dealers and exporter association. Hangni inong ki Nakot jungi na po East Jingtih Hills, West Jingtih Hills, Southwest Khas Hills, West Khas Hills,
bat napok Garo. Kini ki polok na Garo ro kin sakren lang api menta tangkin kren ka Garo. Ba nang baki polok Garo ki ba pet media nang te pok Garo su kini ok bisu su ba kir ki dan menta lang. Tani kapor ngidon wei rongba jenging ne doktor nang tudu urang dokot jong ka Jingtih Coal Miner Association uju por ulong advice jengki unkam bnia palamprang yang jengtemu jong ka jing kendu jengi ba pi kilat patai ku. Orang jangi rangkat di Baroh naka keleng joga negari long kasi Jingtih abat Garo Hills kunjuru yaki Baroh baru agak kapor bathagan ni kejingi kenduk jangi kumarong ba soni la don lang ki deputy chief minister bat laingut ki MLA nalor ki sehab Sorkar ki bade na ki department ki baper bat baru DC jangka is Jingtih district group ile don rangkat hagan ni kejingi kenduk jangi ni Scccomet ban yatu ba kalong ko basai so nama ba chief minister ila snap bat ila hit bnia ya ka presentation jongi aden bagila summit ya gane ka presentation ka proposal jongi na benta ka Rukom Dewïong ka ba ngila ai kerteng ka special legal framework for regulating small scale scientific underground coal mining hapo kajala jongga Meghalaya te haden ba ngila persngeu ya gane ka proposal jongi ya ka bangila ai hei bat ila respond ha kata gadur ka ba penhun mensem yingi da ka ba yong hoy ya kane ka ju ka jingtmu ngila sedang ban yit benia ya kilat kelenti kumnu ban pili biang ya ka Rukom Dewïong nadu katukan new tarik 29 April haden baka JCMDA rengkat ki pralok kilayawan senran lang ban perlong ya kejing lang pai ba angte ya dikia wes ha kleriat na kebenta ban pli ya Dewïong bat ngis Scccomet wat arang impat ya kendu iha tu ko poru andre ila simkia ya kene kekam chu ila peteng ba ha gajing sisa ya ka Rukom Dewïong ya gajing Dewïong hapok ke jela Meghalaya la pelait nadu usnem arjar kat kendai bat ya kaniru lapen sisa da kajing rai jong ka Supreme Court ba lasya banti Dewïong tang ba de banti ha kani ka juk ka batmai dan ka scientific coal mining hoi ngis ngemu ru ya ka Sorkar jela hapo kajing lam jongi chief minister bonon brum jongi ha kasnem RPO atusan ila pelai ya ka Rukom Dewïong ke bangikot ka open cast mining framework hoi ha kajing sisa kalong kajing kumen ka bakrau nomor kajing pelai banti Dewïong henre POC kane kajing kumen jongi kam ne slam habaya nujor bat kajing long jong kendeu ka siap bat kajing don jong Dewïong bat kajing reben kajing stang jong Dewïong kane ka open cast mining kam sya bat kam ailat ya ginong Dewïong jong kani ka thain bat kajala jong i Baroh kowe tena kata wat lagi don kajing kumen ka ba kendet por henre penban kamlong ka ba ai ni kajing kumen henre wat la kataru ni penpau biang kajing sniungu baha kane kajing ya kren jongi kalong kala don kadru attorney general lomba ka online meeting bat iru ha ko ba chief minister bodon borom ila pan Jingmut ni halor kane ka proposal jongi bat chief minister ila ongru yangi ba ya kini kajing tho jongi kbede bat kane ka proposal in sa ai ya ka ha ka department kepada ban pe ya ki mau ka siap na kebenta bakin nang puli bnia su ki ki an ki kendon ki badon kam ban thep ha ka ni ka jing tho jongi nang bangin la ban pun urlong ya ka haden ka ya kren ru long ba ka online ba di EG kam tamat di chief minister ni chief ngap ila ong kadon ne em kalat na ka benta kane ka proposal kabala summit na kini kiseng Dewïong kabas ngeu tenat ka ong ba EG ula kobur ula ong hooi idom ki an ki kendon ya bangin la ban peteng biang ya kane ka jingelang jongi hakwe pat kipor namar ba idom ki an namar ngimte ki ru an ngimla ban yitu ong idom ki an ki bangila ban penrung hang ne
kenang ban la ban penhun ya kijing don kam jong kita ki ak ki bapher ke de bat ka government of India bat ka government of Meghalaya bat kum taru ila panbor na chief minister badon borong iong singa ban sya I be in puli iru ila kerpat in puli benia ya kene kenang ba in la ban penrung ya kato kane gi ain na ka banta ba kane ka jing dawa ban peli biang ya ka Jingtih Dewïong bahkan long sisa ka jingmen ya kane ka than jongi Baroh te ka jing kerpat jongi ka proposal ru ngi klem ong bangin nombot ya ki ain ki kendon nrengi kerpat hi ba kat kabala Hamtam kini kinong song senong jongi sini haga jing de bat kalan holding system kalong ka barit bat kum juru haga jing de bat kayo ka kot ru kim de ka bay kot bor nrengi da buru ka jing kerpat balada kalong ka bala ya kane ka special legal framework for regulating small scale scientific underground coal mining kade ban urlong lada om Baroh kari India ru andre haga jela Meghalaya jongi kade ban long te kum juru chief minister da ka jingmen ila ong hoi ngila sedang banyak lenti kene ka kam bat ngingej scam ba hagi kendet sngi kane ka jing dawa jongpi bat jong ilang Baroh na ka government ru kim kwa banyak I baki bru jongi kin yap ngan nrengi ru ngi sitom ha baki bru jongi ki yap ngan bat ngidon ka jing kermen ba kane ka jing plio Dewïong kan sa long kan su urlong hagi por ki ban sawan hadin bakila puli benia ya kene ka proposal bala summit mentagasni da kani keseng Dewïong jong pi ai tadi ki jela ki jong kani ga relokasi Jingtih abat Baroh Hills. Thank you. For small scientific underground coal mining. Te ka jipu kre jong yang ni ki Baroh ki point ki bayade bat ka environment. Namar ba ka kaladon ke jing ong Dewïong ula pli hojar ka kendai taba on sya banti ladang ibut ya ki kendon kat kum ki jongga. Ai jongga Sorkar India bat ka Sorkar jela. Hoi ni kubur ya kata bat ni Biang ya kata andre haden bengi la pensiong nong rim naki jinglong jingman jong Dewïong bat ka jinglong jingman jong ka gom bat khandeu bat ka jinglong jingman jong ki nong ti Dewïong ngila kerpat ya ka Sorkar ila bu ya ni ka proposal ha kata kadur ba ngin yada ya ka Mariam ngin yada ya ki nong tre ngin yada ya ki no ki jing bomdon jingdu nong ya ke jela singa ban sya angi banti Dewïong halor jong kene ganong ri te halor jong kata ka Sorkar kalau bahkan yit dunia ya kene ban insert ban thep ya ki ain ki kendon katkum ke jingdon kam jong ke jingkren jongi namar mene ni chu ai be jena namar nginde ki export jong ka ain tingi chu thok untuk in general. Okay, matswa kapor matswa nagalang government ka sa government ko ba di bandar si spa hector na bakla kita nakatali scientific mining bulan kita bahaya ris pa Haka jing de be open cast mining katu ko bala pliho araja ratusan kadon ke jing ong bacis pa hektar kalau minimum requirement katum ka Sorkar jela Sorkar India andre haka ne ke jing dawa jongi bade ku mga ong yepi kinong bat kendeu ka kendeu ku barit nang ta bade kinong ti Dewïong ru nde kita ki balong ki bari uspa de hang ne ngi tho ka jakati Dewïong kam de ban palat ya ka san hektar de ya kane ke jingkren jong iru ngai kadon ke jingkermen mo kadon ke jingkermen baka kita ki bayadon lang hang taru ki ko bur lang bahwa nang ta kane namar ka jingang not jong imde ya ka open cast mining kade ya ka underground mining to less than 5 ka jingduna kabaduna san hektar kade ka jaka ka bala Biang yangi kinong ti Dewïong ban klong yo Dewïong lada he pala dikataru kalong kamlong namar ni hapti bon teliki ki jaka ki banti ban klong yo Dewïong dan kam ba jing pelang juki ai ka state baksen do government tingila smotonat mene ban so ngi rimbiang situ du chimsa ubong ye ki ai ki bade po jela kin kit khia Sorkar jela ba ki bade bat ka an kamang ya pai pat chak Sorkar kimi kin sebut din balik gudang kam arja kharsa kajing khang jongka National Green Tribunal yo Dewïong arajar khat kendai kat plit tapi kan dulu arajar kharsa adu arpun reum ta kalong kharat senang ka Sorkar ru nimla wan chuang ba tam bangi dawa mangi le no menta kan simi ka pojong ka ba bangi humility
Baik kan ni kan mdai isu kembali kipor kibar le. Amang isu tra uni chief minister ubamenta. Ukran syai baik ini ni kicing kicungi nyele kat bakloi la. Mdai isu da ki snap kumalong kipor par le. Teban ong ya ka di ha? Bat ulah initiate ru ya ka kam kabidi ban le buat. Bat mane akmat jongi namar mane mdai tang ya kandu chief minister ni ai ru ya ka memorandum. So but halor kata haru ula tha ya ka department ka bari pek ingani mining and geology ban le na itun kam budut kumbala ekran da kunung tu bawa tu advocate general ru la simkhia ini rakam ba uru pek ki an ki ba long ki bade jo sarkar jala pari bade jo sarkar kmi nang ba kani ka Rukom persang ji ban yo ban ti Biang Dewïong kar long ploy ka bala Yes, haga jing ide bat ka MMDR app ni claim ye kren. Namar ba indirectly bade ni ong bet ni don kam bandon ka special legal framework for small scientific underground coal mining. Ndre kita ki jinit kinat namar nginde ki riwain ki jinit kinat ka Sorkar kala don ki bri export kan sa yele katbala ban sol ya kata ka issue. Te ka jingan not jengi bandon ke ga ain na banta jengi banti do yo. Yang kelab bangin la ban light na MMDR Act come down exemption gila pun pau CM baladang ipai sya ka paragraph 12A section B jong ka schedule ka krensya balang ba ka notification jong president jong ka India gila ban yo ka exemption tanaka liang u CM lo ula ong ya u advocate general jong ka state bu unsimkia ka negakam ban pe legal procedure kumno ban bangin la ban ya kran ka Sorkar India kena bangin la ban sinaya ka an hapwa ka ka state ka jong inamar ban inujor ka state jong ibar kawai kalau ka ba hayang iban pentrekam ya kene ka MMDR Act lada ka kumbang ila pun pau syah si amaneng ila ong lada ka don ka political will kam don jing ban exam yang nama radang iphasha ka citizenship amendment act ka Sorkar India ka exam yang iga mekalia na kada bangi dei schedule area takam don jing ka ju ka procedure ka Sorkar India ka ban apply akan ka kam jong ka MMDR Act lada ki don kata political will kajing yang juga forum kayang ka Baroh kinu Dewïong ki baret wa pedeng buat ki bahe teladon ki seng buat ngalor jungi ki balik ya kendo ya Sorkar da kawai pat ka jingtawali joki ragan kambiang kali ki ngimdan iwan comment sebelum semua yang ham ni kata small scale mining policy. Kawai ba apa ka Sorkar ka sinaya ka income na ban sinata na banta we action na action ka ban sinata ka state para kawai tingin scam maka kalong janvindi ka daga jingi kendo jongi menne na mar kiladon na ki hai Sorkar ki bahak ki badai ban pe ki department ki bakar berkamta meng ilaya ban ikendu bar CM tengah try ka sonong rumi ka ni jongi manada ka kalong ka Sorkar ka wanra ka ni ka small scientific mining kanong ka jingmut ya pai ba jong ka state barak kawai om yang no action